Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jhur ba bang bha. Une u capsicum sa kynthah kumne kumba shi kynthah u soh baingan mo. Te nga la shim lang bad une u soh saw ruh, kynthah lang une ruh. Balei nga kynthah kumne ba u don utu u snep em, bun kim bym ju sngewtynnat ban bam une u capsicum. Namar une leh uba bun calcium bha une u jhur. Sa kynthah lang bad une u soh saw haduh ba kan da lah long bha. Peit kane ka lah long. Te ngi ïa weng noh ha ka pliang da ka lah kham pja em, sa shu khrud kumne peit. Peit une u snep baroh khoit u lah mih. Ngin da leh kumne da syang shuwa kumne em, ngin da shet ruh ka bang bha ka sngem bha. Kane nga la dep pynkhuid baroh. Te nga la dep ot rit kumne bad u soh saw ruh. Te mynta ngin ïa shet noh. Nga la shim ka umphniang khyndiat. Ai bad uwei u piat ba heh mo. Te sa king bha haduh ba kan da lah kham kylla rong. Phi lah ban ai samken im ruh lada phi bam sat. Sa ai une u sying ruh khyndiat. Te nga shu khrud kumne namar don ki bym sngewtynnat ban ïoh ktha sying mo, da phi sngewtynnat ban ktha sying te shu ot ruh ka long. Te sa king tang shiphang, nai pyning ruh ïa utu u sying ruh. Sa ai shynrai khyndiat. Te da la dep nangtu pat de sa ai sa u phan. U phan nga shu ot rit beit kumto. Sa ber tang ka mluh, te sa king. Sa king shiphang haduh ba kan da lah khleh bha mynta ne. Te sa tap noh pat de. Haduh ba kan da lah ih une u phan mo. Te une u phan u la ih, mynta ngin thep noh ïa utu u capsicum bad u soh saw ba ngi la dep kynthah. Te dang ïa shet kumne em te man ka sngi hi kin ïa pan beit samken jhur capsicum ei. Namar u don utu u snep kim ju sngewtynnat te ban bam ïa une u capsicum. Te nga la ai mluh sa khyndiat. Namar u soh saw bad utu u capsicum ngim pat ai em. Te phi lah ban antad hi ka mluh mo. Kane ka la long. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.